chim na bal lai spa lai da lai spa lai da Hak katang kpa barakon badaman sem bakoj. Amen. Kajing e jong try jong e Jesus Christ bad gajing e jong blay lambat gajing is log jong omen sem bakoj kendan rangkat bad pi baro. Rangkat bad pi ro. Gipen pau gajing sngungu gipen pau gajing e ro ya blay try kan rat na gabenta gajing e gajing kerku kabaul ai hangi iwe pai wei. Kerpange kabau larui la sumaringi la penlajengi na gajing pang na gajing stem na gajing ma na gajing mensau badal ayengi kamet kabasuk kenjai bad habangis dang ya kene kasngik batmai gipen pau kan gajing sngungu yu such sin namar kene kasngi kade gajing ai ka bakrau gajing u yangi kene kasngi kade gajing penpau gajing u ya gajing ej gajing u yangi kade gajing khot gajing u yangi bangin wan kham jan shu kam kerpang bangin em gajing em ka babaha ka bangin ej ka bangin syakri yu dan mata kadau ha kene klemat to ken ko hanmen ko para nginai ti yala de ha u jisu ai boble try kan rajungi ai bob jisu nong suspau nong pen em jungi undon rengkat bat ngi ha kene gesngi balang ba ka bor gajing u lang ba gajing nang gajing start gajing u lang ba gajing simpang gajing u nginang la su ban le kham baha ha kene kesngi bat kum juru habang yuan banterwa ya kene kajing maya ka bakrau kajing u to ken ngen pen khut ngen pen suba ngen pen bab nau trai na ka banta ki lait ki let na ka banta ki tam ki duna ki jungi ai bo jisu un side no ai bo jisu un weng no ai bo jisu un pen lai yangi na ki ne ki pop na ki jingmong ba ki pop ki wan ra ha ka jing em ngejungi to kay mentangin pa so Jisu ngin pan mabno Jisu na gabenta ki pop ki sang baro ki bangilale nga phla haw blay badan bor baro badia pi ko hanmen ko para bangilale pop sibun da gijing prakat da ki ktin da ki kam da gijing leklet da gijing le pala junga da gijing le pala junga da gijing le pala bukraw e junga nama kata di pemaya berkut, bahasa Kristi, laki anak berkut, bagi komen kepada, bantuan tajna, how tribe lay jungi. Ublay badan bor baro unis na yangi, madalama bigi pop jungi, unyalam yangi, sya gajing im, bom jukut. Amen. Striking that go blay, is na yangi. I can not go play. Is nayani Christo ma go Christo rap go nong penim jongi penim yani I can not go play. Is nayani I can rat go play is nayani Christo mam go Christo ram go nong penim jongi penim yani Tongin ya
duai agane kamas ke bekut nge duai kerpange na gebenta I kong melina badan pedeng gejing pang gejing stom ai bablai trakan rad un kta I degi kti bas ai gejing u ba in yo kloino ya gejing kot gejing khia akaleng kemet bat kemen sem ai ba gejing sumar gejing I yelade kan long sha ka bas sei so I kong snora simsat ipen pau gejing sngungu gejing I gejing yaro gejing I yo blai trakan rad ba ula ai I gejing kot gejing khia akaleng kemet bat kaman sem gajung I bat ngenang ya duai na kabenta jung I ken ai bablai trakan rat unang kerku I inang yo susu kata kamet ke bekot ke bakhia nge duai na kabenta jung I wei pai wei rukum jo bangir ngen yo ya kabor gajung blai ha gajung em gajung I ban le kham ha ban ej ban sakri u ko blai me now ba ki ege baro ki babha ki wan tu ai bamangi ki bakerpat ya me ha kajing don kam jongi bada kajing prasat mensim jong me ngin perkhat tang ya kababej bada kajing paniai jong me ngin le ya kata kaba ngi perkhat dau trai jongi Jesu Kristus kon jong me ube imbat basancha rengkat bat me ha kajing yalong kawei jong amen sim bakut ublei junom la junom amen. Kajung play na kita bani kong jong kisem. Hakito kisni uilija unong tisbi ubana tisbi kaba hagelet ulaong hau ahad. Kumba utrai ublay ka Israel uba khma jong ngashakri. Kanong don ka umjer lemni uslam hakini kisnem tar hadu bangan daong. Tikaktien utrai kalawan hau. Mino nang ni badlet syapang mingi. Batu buri ialah di harut kawa adut keret. Kabadon syamingi ka Jordan. Pinsadi nakawa adut. Ban ngalah hukum ya kiteng ap banwan ai jengbam ya pin hangta. Kumta ula led bat ula le kat kum kaktien jong try. Ula led bat ula syong harut kawa adut keret. Kabadon syamingi ka Jordan. Te kiteng ap kilawan raya ya upu bat kado hakapor menstem barupu bat kado hakapor janmed barola di nakawad kaktin kajong try Semua ya blai sam tis par puai nambar pras pa lai pulai
Jingelap jungi ya ka kubor babha kenang bapinduk yo ya ka burom jung utrai jungi Yesus Kristus. Hallelujah. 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 Utrai don rengkat bat pi. Ringkat bat pi. Ka jing pulen ka gospel ba khoj kat ko mo Matthews. Kaburam hame ko try. Hakata kapor haba uyo I yakipait ba u Jisu la keu shaulum bad haba ula shong kisun ranjung u kilailum saudong ye u teu lasdang ban kren bad hikaya ki uong. Suk kibaduk ha kamensem naba kahima beneng kalong ka jongki. Suk kibayam naba en pentengan yaki. Suk kibajamnud naba kin yo kinti ia ka kendau ka siap. Suk kibatengan bad kibasliang yaka hok naba en penkedang yaki. Suk kibai snei naba en isnei yaki. Suk kibakuit kadanud naba kin yo I yaw blay. Suk kibapan yasuk naba en khot yaki ki khon jong ublay. Suk kibasyaban ben na kabanta ka hok naba ka himabeneng kalong ka jongki. Suk mapi haba ki breu ki tim bad leben yapi bad ki kren thatrong harukom persya yapi namar pilong kinong bud jonga. Dokumen batorisa naba kabainong jongpi habeneng kalong kabakraw. Namar hakaju kurukom ki breu kin leben ya kinong yatulupa ki bahaswa jongpi. Ka gospel o try. Ka jingiro ya me ko kres. Kohan men ko para ha u Jesus Christ menta kesngi ka gospel ka khot ka wering ayapi. Bat ka krenshai yang badepi ba lada ngikwa banyo ki jingkerku na blay ngidei ban lebha ha ka jing em. Ngidei bandan ka jing nang ka jing start, ngidei bandan ka jing sempang, ngidei bandan ka jing rublay, ngidei bandan ka jing shisha ha ka jing em ka jungi ha ka danot ka jungi. Na eke ngila banyo kine ka jing shisha. Na oke na eke ngila banyo ka jing rublay, na eke kan me ka jing nang bar ka jing start. U Jisu ong shai manda kasngi baro kine kinwan tang na uhi marway. Dei mata kadau ladang ikwa banyo pura ya kita ke jing kerku ke jung blay. Ladang ikwa balong kita ki balakar ku akmadu blay. Ngidei ban pedang yo blay, ban ngidei ban kentaj ya kaperthai. Kaperthai bat ka jinglong blay kaya persya iwe ya iwe. Ladangi pedang ya kaperthai ngi penduno ya ladi ya kita ki jingkerku ki jungu. Ngi duno ya ladi banlong kita ki balakerku hakmat ublay. Hanrai ladangi pedang yo blay ngin long kita ki balakerku hakmat jungu bat un ayangi kita ki jingkerku kabamanga mapi ngidon kam ha ki jing em. Den mata kedau. Ngiyo I kumau meni kajing persya ya kajing long jong kana ke perthai bat kajing persya ya kajing long blay. Kadon kajing persya kabamar sendak ngilaban ong. Kana ke perthai kahika yang ayepi ya kajing im bom khoj. Ka perthai ka khot ka wer yang ayepi bangin IT yaladi ya kijing sniu ki jongka. Kaperthai ka khot ka were ngai phi bamangi ngin sim yaka ha ka jing em ga jungi bangin penlong trai yala de ha ki jinglong jong kana kaperthai ki bangitep ki jinglong basneu ki jinglong balangkar kine ki de ki jinglong jong kana kaperthai
Bat kapertai kahikaya ngayapi. Lada pikwa balong ki balakerku. Pidei ban pediang ya kini baro. Ladangi kwa balong ki balakerku. Kapertai ka ong yang ngayapi. Pidei bandan kapisah katangka. Pidei bandan kaspa kapau. Kapertai ka ong sisya yang ngayapi hakanay korkom kohan men ko para. Ki balakerku. Kidei ki bru ki badan kaspa kapau. Ki badai ki badan kapisah katangka. Ki badan ka kendau ka siap. Ngirungi perkat akan korkom. Ngilong ki bru ki babit ki babiang habangi dan yakine ki e baro hagajung jungi. Nang ta ka pertai ka ong yang ayapi. Ladapi kwa balong kita ki balakerku sisya. Ladapi kwa sisya banyo kita kejing kerku hagajung gajung pi. Ka pertai ka ong bapidai bandan ki parlok ki babun hagajung gajung pi. Lada pilong marway. Lada pilong kita ki bru ki bajan hoblei. Pidu no yakine ki jingkurku. Kane ka ba kapertai kahikai yang abade pi. Kapertai ka ong yang ayapi lada pikwa balong ki balkerku. Lada pikwa balong ki babit ka babiang ha ka jingem ka jungpi. Pidai bandan kata ka power lani ka position ha ka jingem ka jungpi. Dain mata ka daw ngi i menta babaro ngi yabe ha ka ne ka thong. Bandan ka ne ka power bandan na le ka ne ka jinglong bakrao ha ka jingem ka junga ka jungpi. Ngim kwa balong ki basngoret. Ngim kwa ban pen na po yala de hakiwe. Ngi kwa bandan bait hajra. Ngi kwa ban yo bait ya ka ne kerdan ka bahe. Ladang idon hagano kono ko benta jong ka jing ka jungi. Namar ka pertai ka pan i yang abade pi, namar ka pertai ka hikai yang abade pi. Tang kito ki badan ka kerdan ka bahe, tang kito ki bru ki badan hajrong. Ka imlang ka salang kilong ki bru ki balakerku. Ka pertai ka hikai yang ayapi ko hanmen ko para. Ka jing subha jong kana ka pertai ka ai jing suk ka ai jing kamen ka ai jing tengan yangi. Karena kajing sumbahajung kapertai kapan hun ya kaman sem kajungi. Kajing sumbahajung karena kapertai kapan dap kapan biang ya kajing kajunga. Kapan dap kapan biang ya kamet kajunga. Kapan dap kapan biang ya kajing mur kajing perkat kajunga. Ya baroken kajing sumbahajung kapertai. Karena kadai kajing khot jong karena kapertai. Karena kajing snut hu kajunga kajung pi ru yole se ko hanmen ko para. Hanrei ujisu hakanai kesngi uang kine baro kidei kibawan rajing tim hakajing kajung pi kine baro kidei kibashimno ya kita kajing kerku kijong ublei na kajing kajung pi sisa habangi pej hoj hapapidan kaspa kapau hoj hapapidan kiparlok kibabun hapapidan ka kerdan ka bahe haki melang kasalang hapapidan kita kejing sengau bah barok hoj ha kejing kejung pi katno sngi ken kano benai ken ngila ban yo ya kata kejing sengau bah Henry ha ka we kesngi ngin kelan ha ka kendo bat ngin yo mat ya kejing kejing jenjar ngidu no ya kata kejing kejing kerku kejung blai ngimlong kita ki bala kerku hakmat ublai kabangi kwa kabangi terang kabamangi ngi angnut ha kejing kejungi Henry haga gospel ke bementa kesngi ujisu uyatu syai yang ayapi ba ngidei bandon kine kajing pediang ya kajing long blai ha kajing kajungi ke gine kajing long blai ke bau jisu ang hanga bad pi lang ba gospel bementa kesngi kabanung kong ong ba ngidei ban kajing kabasuk kajing kabaloi kajing kabasisha Ladangi dan kena kajing kabasisha, kajing kabaloi, kajing kaberublai, bangi pediang yoblai, ngin salong kita kibala kerku hakmat ublai, bad kibala kerku hakmat kibrau, bad kiba yo ya kita kajing kerku hakajing jungi baman lakasni. Nang tau jisuang yangi bangi dei bandon kajing kababha, ngidei ban stripe, lanang ngidei ban yaj. Hakajing jungi ban kajing kababha. Ladangi kajing kababha, kajing jungi baman lakasni, ngilong kita kya bakrao khamad oblai. Ngilong kita balakerku khamad oblai. Hakmat ki bro, but hakajing jungi baman lakasni. Kabalahu jisu ang ba ngidei bandan kajing isnei hakajing kajungi. Ngidei bandan kajing isnei. Tang kito ki bro, ki badan kajing isnei hakadanut. Kitang kita kibreu ki badan kajing isnei ha kajing mur kajing perkat tang kita kibreu ki badan kajing isnei ha kajing jongki ha kajing long do kajing long senam kajungki
kin long ki bal karku hakmat ublay kin sa long ki bal karku hakane perthai ro kumjo nang tau jisu ong yangi haba phile pop haba phitip ba philong ubreu baduna phidai badan ka jings ngosi yala ki chong ki pop phidai ban kala ka bamut na ki to ki pop ki chong phi lada ngi pediang yala de bangilong ki beru ki batelot lada ngi pediang yala de bangilong ki beru ke beruna kaya rap ka kersan yang aye pi bangin ino ya ke to ka pop bat ngin long ki bakrau ngin long ki bal karku hakamat oblay bat haka perthairu komjo nangta ujisu ong yangi pidai kain ban long kita ki breu ki batrang ya ke jingsuk ladang yidan ka jing terang ya kana ka jing suk ha ka jing em ka jing ha ka jing pi klempep ka jing suk kan sawan ha ka ying ka sem ka jing suk kan sawan ha ka perthai barok away habangi terang habangi don ya kana ka jing suk ngidai ban long kita ki breu ki bat reshitam ban ailem lena ban pen priang lena kita ki breu ki bawan ra jing suk ha kana ka perthai bat ha ki way lada ngitrang ya jing suk lada ngilong kita ki nong sam lai ki nong pen priang ya kana ka jing suk ngin long kita ki balakarku hakmat ublay bat hakmat ka perthai ko hanmen ko para kine ki de ki jing hikai ki bau jisu u hikai yang abade pi ha kana ka sngi lengba ka gospel u hikai yang ai pi bangin pediang ya u bat bangin kentan ya ka perthai ngin pediang ya kita ki jing kurku lanai kita ki jing e ki bau blay wan ra yangi Henry ngede ban kentaj ken ya kita ke jingkular baka perthai ka ong ba lada pidon ka spa ka pho lada pidon ki paralok lada pidon ka kerteng ka bakrau lada pidon ka ta ka jingsu ba ka jingem jingpi piyo jingkurku kentaj egine ujisu ong Henry pediang ya kita ke jing hikai ki bau jisu ong im ke jing im ke baduk im jing im ka babha im ka jing im ba isnei im ka ta ka jing shania ya blai im ka jing im bas ngusi ba ban kala ka bamod bat komjuro ban long kita ki breu ki batrang ya ke jingsuk bat ban samlem ya kana ke jingsuk ke jong oblay to jajar mata sipor ngin khabrep ya lage jong ki khmat ngin karpat yo jisu ken ba un ai bor yangi ba un pensai yangi ba un petin lenti yangi ubon ya lam yangi bangin la ban ong halade marway menta kasngi bat kisngi babut ngin pediang ya kita ki jing hikai ki ba jisu hikai kham tame bangin pediang ya ke jing shai ke jing u bangin pediang ya ke jing shisha ke jing u bangin pediang ya ke jing rublei bangin pediang ya baro kine ki balak ki kendon ki bau jisu ong ke ba la bawan ra jing kerku yang i hakmat ublei bat hakmat ke perthai en yoro ya jisu Christ amen trong ngin plai la ka jong ka jinget ngangai hau blei pa dan bor barok unong tau ka beneng bat ka kendeu bat hau jisu Christ kon ba marwe jungu utrai jungi yau balapon no man sem bakut yau balakha na kamaria the sati bashala bein hopo pintus pilatus la sanar na yu la ya palatep yu la yar shikbayap ha kasngi ka balai la mai pat ne ki bayap ula kiu sabne song skamon blay pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ki bim ki bayap nangei how man sem bakoj ha ka balang catholic bakoj ha ka jing salok ki rakoj ha ka jing map ki ha ka jing mi pat ka do but ha ka jing em bom chukot amen Lai spa in your pot.
Taduai ko para baga jing kenya junga ba jong pi kan long ba padang hu na khma du blei ku pa ba dan bor baro Lord right jing pi na ka ban cha ga jing ro bat borom karteng ga jungu ka jing man toy ngi bat balang bu khoi jungu baro ka wei to pe to khmi sngo bha ya ka ne ka jing sakri jong ngi yame ko trai ngi karpat ba ka ta ka bangi terua kan long ka jin ai ka bal pen sngo bha yame bat ka jing pan roy ya ka jing I jungi dau Chris utrai jungi amen utrai don rain card bat pi Great God but Peter. to kan tu yala ki danot He can do he shall try. dong nang utrai blai jungi God shall hawk but gede. da shisha ka long ka basong hak bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing pan em yangi man la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khot ko blai badan bor bat bom jukut namar walada mem don kam ya ka jing ya ro jungi pan ban ka jing sngo jungi ka dei hi ka jing ai ka jong me namar ka jing ya ro jungi kim pan yare e ya ka jing krau jong me henry ki arab yangi na ka banta ka jing pan em lengba utrai jungi u Jesus Christ bat kumta rengkat bat ki kin hun ruai jong ki angel ngia ro ya me bat ngi pan bana da ka jing kemen Bakut utrai bakut uplai kipa neng bat beteng idau da kapuram jome Wayosana Shastra, Wayosana Kemkun, Wayosana Yublechunam, Yaro Yutawawan, Haka Kerteng Utrai, Neng Bat Betekidam, Da kaburam jongme Wayosana Shastra Wayosana Kremku Wayosana Yublechunam Da shisha melong bokoj kotrai katame jong ka jinkoj baro. Namar kata ngi kerpat yame topan koj pan kentang ya kine ki jing terwa jungi. Dag bapa yaman sim jung me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi. Kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ. Hakapor baladi no yu badala kamon snobha. Ula priang ya ke jing syasutom. Ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia u badal ai hala kesenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi ha keju kerkom enda lalaya bam ula shim yoko kuri bad kabaingu biang yeme ula ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bad bom jukut ya kaba enpenme na kabanta jongpi bad na kabanta gibabun na kabanta kajungmap ikipop tole yakane ban kan mau yanga kajumaya jong kajinged Katasim bangi bang yune ukbu Bangi binakane kaku
dadu menwa namar kata ngi bapan menta ya kajing ya pat kajing mi pa jung u ngi terwa hame ko try yuk po jong kajing em bad ya ko khori jong kajing pen em ngi dai ngu ai dam namar melenyew yangi babet ban yang hakmat jung me bad ban sakri ya me da ka bas ngret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamet bad kasna mukres ngi long ki ba lapan yetali ka we daw men sem bakhoj tokan mau ko try ka balang jong me ka bala priang setelah ke perthai bato penjana ya ka ha ga jing it rangkat bado Francis ukpa ba ko jingi ul bad maroin u bishop jingi ka kan hun ki bishop bad baro ke lengdo tokan mau lem ru ya ki hanmen ki para shin rang bad kan thei ki bal yathia da ka bakarmen ya ka jing mi pat bad ya baro ki bala khlat no ha ga jing isnei jong me to padiang ye ki sha ga jing shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi karpat ye me barengkat bad kamariate soti bakhoj ka kmi jong ublei uje sa bakhoj ukorem jong ka ki apostol bakhoj bad baro ki khoj ki bala pens ngo bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet ban yo bantalem a ka jing em bom jukut bad bingni ro bad pandon borom ye me daw kun jong me uje sukres dau lembatu badhau kan long hame obleu kpa badan bor ha ga jing long ka we jong man sim bakhoj baro ka borom bad ga jing ro junam la junam amen kumlah kum yang ngi daw nong pan em bad kumlah hikai ngi daktin blai ngi nod banong kok pa jungi uba hapneng kalong ka bakhoj karteng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka kendau kumba hapneng ta yangi menta ka jumbam jungi ka bahala ka sngi batama yangi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi ka bales new yangi padwat yalam yangi sha ka jing pan shoy henry ta pan la yangi na ka bas new to pan la yangi ngi karpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing spon jong me ta jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin lai barabor na ka pop ba ngin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi deng ap khmilanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jong nong panem jungi u jesu christ namar ka jome ka long ka ima ka jome ka bor ka long junam la ko try Jesus Christ me belong haki apostol jume ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pet yaki pop jungi henry yaki jungi jong ka balang jume bat ha ka jingsbon jume to ai ha ka yaka jingsuk bat ka junga tali ka we kat kum ka mon jume mame ubi met basan shar junam la junam amen ka jingsuk ko try ka dan barabor rengkat bat pi tong ini terwa ya kada ka jingsuk iwe highway pat ka jingsuk bat pi jingsuk bat pi jingsuk pi Kesnam
Hak mi kun lang brod jong blay, hak mi ubakit no ikipop jong kapartay, suk ya kito blasakot, shakane ka jing kawai jong ukun lang brod. Woken rat ngam jong hok naman rung hapo kayeng ka junga, Henry Shuang tang naktin kamen sem junga kan sakya hi. Kamet bat kasnamu Chris kan ri bat kan yami shaka jung embam jukut. Amen.
hagan ka step ngiwana khma jume ken kumba nilarwai ha kasam basis parpwe madagasngi kajungi rap kawantang na me ublay blathaw ikabaneng bat kakandau in matagadaw hagan step ngiwan kenya khma jume namar melong ublay jungi namar kajungi rap kawantang na me marwe kajungi rap kajume yangi kadai kajungwan kajume yak ba me wan rong hapo kadonod kajungi lang ba kamer berkasnam kajume den mata kadaw hakan ka skingis ka banai ka jingi roya me ko jisu nak banta kan ka jingi rap ka bakraw ka jume nak pan klan ken yang ko jisu be je bangin ang la su banong em ya ka jing sleu jo kan ka parthai em ya ken ki ka ba ka parthai ka jingi ka hi ka yangi henry bangi laban priang ya kita ka jingi ka basisha ki jong me balaban pan klan ya ka jingi men sem jingi balaban wan raju kerku haga jeng em jungi baman lagasni isna yangi ko jisu yarab yangi ko jisu panklan yangi ko jisu yalam yangi ko jisu jinlenti yangi ko jisu haman kasni haman ka kalimat haman ka por kabangi yo mat ya kita ke jeng penshoy jong kane ka parthai ka jungi krishan yangi yarab yangi isna yangi Panglas syubat pangklan yala de ha kajing e kajume ha kajing hikai kajume ko Jisu isna yangi Jisu ya rap yangi Dong ini aduai to ai baka kam jing pan khia jong me ko trai kan sneu san e ban pan laj na kalanti bakan riang jongi bat kan yalam yangi ha kalanti ka babej daw kris utrai jongi utrai dan rengkat bat pi ublay badan bor baro un kurku ya pi ukpa badakun badaman sem bakut amen kilaj suk ibat shukri utrai daga jing em babha jong pi Ismu ya blay. Chispa sapusa. Jisu basyorin bacemnu. Jisu basyorin bacemnu. Buram hak pabra kumar hak mensiam bakut rak lalong ka baminingkong kum jungan ta bakura bod Any roi try Jesus Christ